Tonga ai ku blei biang ye fia gani ko por. Daga kirteng ka ba kraw tam ka jong try jingi u Jesus Christ. Ngadonang ni ka ban ai ka ni ka jing hikai. Ka ba nganget ka day ka jingkren ka ba don kam tam ya ka ni ka pertay ka jingi Bynta ka Sngi. Kam tam lelay kani ka jingkren. Kadai kabang ada kwa ban kren kerpang. Nakabenta Jong kitu ki kena samla. Kiba ang not banyat aga jingim kabalat lot naki eki bate aga jingim jongki. Ngakwa ban kren ya kani ka jingkren. Daka jingkyrkhu daka Jingduwai. Daka jing angnot, daka donot jonga Baroh. Baka niga jingkran kan poi shaki Jing ki sam Jongpi. Bat ngada kirpat kamtam yapi ki kime ki kpa bat ki kena samla shinrang bat kentai. Kiba don ha ka jingya kynduh ya ka bakum kene ka jingya. Bapin sngo baha ban pelat por ban pelat jingmut ban snap baha. Namar ka jingkren jong aman ta ka Sngi. Nga ai kerteng ini ka jingkren dan Jingpyllait. Na ka jing te Mraw jong ka jinglen besneo. Na ka di ka Paham na ka Jingkyrni ki bubun. Ngan ong biang sesisin. Kejingkren jonga kadai don Jingpyllait. Naka jingte Mraw. Habang ong ka jingte Mraw. Ngakren syapang ka addiction. Don Jingpyllait naki addiction. Jong jingim. Fi balay nga kran ni ka jingkran Bynta ka Sngi. Kadaw ka ba kong san kaday. Ngayo ngayo siyam. Ngayo kynduh sibon kibriyo. Ngayo nagikat kubor nagi media. Ngitip gari ka jat benriyo jangi. Ngaday briyo balat keleng gari ka si jantia. Ngatip ia Shillong asar kynduh. Bat ngayo ba kani kaladai katma menta. Kaba ngayo kumba usaitan upenlong tma. Lani uwanra da kani katma. Ya kaban job ya kari baga jat benriyo ka jingi. Ya ki Shillong ki tau ya ki long sem. Bat uwan ban job da kani ka addiction. Iba pliki kena samla ki don aga Jaka ka ba Kingop aga kiat ka Kingop aga kam sneo kam auria aga batala. Kam tam ka ba ngayo mga kaday. Kari jingi Bynta ka don aga jing Shah haka drugs haki ni ki addiction ki babun. Nakatakataw ngayang nang ni ban kren yang ni ka jingkren. Ngakwa bangan ay yang ni ka jinghikai. Kat bala kat kabang asngoto. Hapo jang ini ilay pusan 10 minit. Ngakwa bapin sngap bakandan kay ka ba Ktien U Blei. Fi ladang kren iya ka jingte Mraw. Haga jingiday bat kanu kekenja addiction. Ngakwa bapin da Shah ngan keren kamsugi. Ngan wanra haga ni kapor iya gani Ktien kendiat bapin dup Shah. Bat ngan ay jingikai nang ni kendiat.
ngalapet bahaya ke Ktien addiction. Lani kini ke Ktien kasi ke mengiong ke Jingte Mraw, ke Jingkyrni. Lada pinpet bah ngabu hangne Sohthri ki Ktien. Ki bayadai bat kini ke addiction, bat kini ke Jingshate Mraw. Kabaningkong ka Ktien ka bang akwa ngan penan kam hagani ka par habaw brio un sapay siya gani ka addiction sngap bahaya nga si par pelet jingmat lada fidan mentaga Sngi aga Jaka kapafidan aga bakum gani ka Jing ngam penrami fi lada fidan aga bakum kanu ka Jingte Mraw ken mau nganong kren penye fi kerana fikir yang kisam ki kime ki kpa ki men ki para ki be kynduh ko mi ki Jing ngakwa bangan ong fi lyngba ki Jingkyrni ngadwai bo blei un play ki khmat jompi bat nginyo iba ki Ktien ki Jong blei ka donbor ka addiction lada nga syukran bet lani ki Jingte Mraw jong ki Jingkyrni ladangan bu ini ki Ktien Sohthri kan Shah kedarifi. Kabaningkong ka addiction kadai ka compulsion ladangan bu ni Ktien English. Ka jingpenbor, ka jingkynat. Suwabaw brio un pai siya ka addiction. Usya penbor, usya kynat. Ong bet no di ki Ktien usapan siya. Kalang ko manyat yu, kalang ko masyu penbor yu, kalak Balang lagi parlak, kalak Balang lagi jingiasyllok, kalak Balang lagi jingiasyllok, jingim. Kadang ka ba penbor, ba pinle, ya kini ka bomday. Ka compel ifi, ka knyat ka penbor ifi ba pinle ika. Bat ndakalayo Jaka finyo ndakalala ban penbor ban knyat ifi kan sala ban control ifi fi kini ki Ktien kini ki Sohthri ki si haga Ktien English kidai kibadan jingmat shisha kabaningkong kadai ka compulsion lani kaba kawan ke Jing knyat ipi ka ba penbor ka ba nyat ipi ba pinle ka ba ar kandalayo pensya ipi pinsapaya ka way ka stage bat ka day kan sa control ipi kan sayo sensyar ka Jing imjofi kan sayo penyat bat ndakalayo ban penyat pinsayo pinsapay haway si ningkong kadan ke compulsion kabaar kadan ke control kabalai kan sapay hagaway ke Bynta bat katagaday ke craving kan sawan ke Jingkyrni kan sawan ke Jingkyrni jong ke Jingkyrni ndah bakal rung siapa met siapa snam siapa taga Jinglong jingim jauh brio kawan ke craving bat ndah kadang ini ke craving au brio udah naga Jaka kabe namar mentau sngoto ba ulatip bagani ke besnio Henry ke Jingkwa kalajur yo tia dan jingsok Mraw setiap ada ke ruban penca ia kata ke Jingkwa like no bau let siya kata ke Jowai ke Jingmane besneo ko bau langap kata kadai kabang peni fi ia ke addiction kabaningkong kadai ka ba syuknyat kadai ka ba compel fi kabaar nakalayo ban pensya fi pinsapaya ke Jaka kabakan control fi kan sensyar fi
Kapalai pinsa poy agani ke Jaka, kapa pinsa long craving. Kan sawan gitu ke jing terang ke jing sliang. Ya gitu ke jing di jing bam. Lani ke nunu addiction. Kapa pen kipi. Ba pimla setia banyale persyaka. Bat ke besau ngan penifi. Hagani ke par. Nda haba pila syak nyat. Nda kalayo ban sinsyar. Bat nda kalawan ke Jingkyrni nda fila yo Jaka mat bilang nda kala yo Jaka kala dot ke Jingkyrni ke jing jofi finyo I kandan gani gawai kata gani ke consequences kan sadan ke jing pensitom kandan ke jing ile ke bejur ke jing kordit ha ke jing jong brio na ke brio kibahap aga addiction Kiba pli kin supaya ke Jaka Kiba kim yot ya yot dem Kedat kemet kim suk Kipaya ke Jaka Kiba ki kelumar wal ke jing mo perkhat Bat kan se jing ke jing jongki kin poi se ke jing pang Dan na pleng jongki ki poi wat se ke jing pang ke besneo Bagi takadai ki poi se ke HIV Dan na pleng jongki kiba yo igi jingpang kiba hajajaj. Bat pinsa yo I begitu ki brio kin sa kordet kitip bagin sapay hagalenti siya jingiap. Bat ngan ito ifika consequences ng takaday. Bapin yo I baka kordet ki yeng kasem. Kordet ki kime ki kpa. Kordet ki men ki para. Kordet ki marjan marpa. Kordet ki imlang salang. Kordet ki Shillong ke tau. Jinjar ke ri ke jat benrio. Kelumar lut ke imlang ke salang. Nakadaw. Baka don ke ni ka addiction na ki brio. Ki poi shidu siya ke jingle. Ki pami na ka badon buram. Ki pami na ka yeng ka babyang. Hari ki poi shidu siya ke tu ke tiam. Ki poi shidu siya ke luti siya ke le jubar. Namabalay. Nakalawan ke ni ka addiction. Ndahabakala yo ile ke jing junkie. Kadan ke consequences. Makadan ke jing pensitom ke bejur ya ke jing junkie. But ke consequences jong ka kamdai tangi ki simet. Ke ta ya Baroh ya ke ying sem ke lutilut ya ke jing dan jing ke lutilut but nak terdaw ngayo selok brio malagapar ngayo iya ngene. Ngajus ngasan ay ke bawan syangaman syang. Haga counselling ke bangadan malaga Wednesday haga por shibaje men Sngi hado Ri-Bhoi janmel na islay ki kme ki kpagi ba pensitam banwan na shidu shingai banwan wa ke jingiaroh Dan pleng jongki kilot deki lak deki kror ya kaban tap ya ki shakir rehabilitation center ki babon kelengen ngi rikasi jantia shadkhar shanagalan shaklang Jaka ban tap ya ki hagi Jaka sumar ban pelat ya ki shipor namar kala kordit palat ke yengsan Dan pleng jongki ki bam kwa im shoro Dan we khna wan changa dien ba umlai ulale lut ke jing sumar ulale ta detox Henry kawan chuan ngene ke craving ke jing jo ke jing kwa brai kawan wana yeng jonga ke Jaka ba unong Jingduwai nga uong penban nga pastor nga kwa mga niap no na mga yo I may pa ngayo ikila cordit ngayo iki para jonga kin take ila jinjar Ngaru ila ding am tip ke jing jonga sinugan pai. Rengam la kia nagtakadaw. Ngan di overdose. Pastor wa nga. Ngan si di overdose. Naman nga di overdose. Tang si kintar kintangan niya. Barkadang la kata fitip. Ngay saat ngay Jowai ngay kun ngay ay mensiem. Ngay Salok. Ngay alam yu. Ban ngay U Blei adu mentagi Sngi klempat yap. Ula dan lagi kam ke jam. Bat ngadut ban ong udang dan ke fuchsia aga jing jo. Ay gani ke jing hikai nga kwa mentagi Sngi bangan peni. Habang nga kren iya gani ke kubar. Nga ong iya gani ke Ktien dan ke Jingpyllait. Na ke jing te Mraw na ki addiction haga jing di jing bam. Fitip ke gospel ke Jong Jesus Christ.
Kadang jingkyrni ke riba ke jait ben rio. Kadang jingkyrni ke yang ke sam. Ke gospel ke tau Jesus Christ. Kadang jingkyrni ke imlang salang. Kadang jingkyrni ke yang ke sam. Kadang jingkyrni ke Mraw ke jing jong pi shimat. Pelet jingman ngan peni fina ke Bible. Kumno kalong ni ke addiction wal adil mangalapun Shah kato. Ngan puli fina ke Bible. Kum ke jing hikai. Kat balak kendiat agani ke por. Ngan peni agani ke Jaka. Ketakadai ngini pet kumno kalong ke addiction. Kat kum ke jing batai jong ke Ktien U Blei. Suabangan puli gini ngan ong ifikum ni. Mdan lat, mdan lenti. Ladau beriu ungap hakanu-kanu ke addiction. Lakalong ke kiat, lakalong kenca, lakalong ke drugs, lakalong ke kam sniu, kam sme. Kanu-kanu ke bala kelalong ke addiction. Kam dega besok yo beriu ba unlait nang ta. Bat ngadon gani ke khubor babha. Ke gospel ke tau Jesus Christ. Kapapin syai ke daringi. Bangidang don ke jingkyrman ngidang la benlait. Naki addiction Baroh aga jingem. Singap ngan puli kumno ke Bible ke ong. Ngan puli na ke siti. Syakinong rom. Kalenang ke bahinyau. Ngan puli ke dekhat ke bakhatsan kendiat. Singap ke addiction ke langkum ni. Namar yakata kabangale. Ngam syempang. Namar yakata kabangaman. Yakata ngale. Hendrai pleng yakata kabanga isi sat. Yakata ken ngale. Sajisian ngan puli biang yakani kedekhat. Namar yakata kabangale. Singap amo. Yakata kaba ubriu ubangop aga addiction. Yakata kaba ule. Syampang ang abal. Sngaw tolot. Balay ka ongkom ni. Yakata kaba ubriu man manle. Yakata ule. Henry pleng. Yakata kaba uisi sat yaka. Yakatahi ule. Fikataka day ka compulsion. Kapapun bor, kapapun le. Kani ka jing to ang ni ka ong. Namar, yakataka bangale, ngam singaw to. Namar yakataka babaha, yakataka bangamon bale ngam le. Repleng yakataka banga isi sat, yakataka le. Kataken kadai ka addiction. Ubriu tip baladau dikyan daw langop haga addiction usngaw tobet unsayap. Utip bet daw langop haga drugs daw lang addicted. Fitip ba itu briu la tip lepa ba unsayapang unsayap. Kanu addiction daw briu langop ulap bakala day ka basniu ka jingim jao. Hendrai ya kata ka ba utip ka ban piniap yo ya kata ule. Kataken ka day ka addiction. Pengen pulis ka ba dekhat. Dekhat ka bakhat kendai. Namari kata ka ba baha. Iya ka bangaman. Ngamle ya kata. Hendrai pleng ya kata ka basniu. Ya ka bangaman. Ya kata ken ngale. Ngan puli biang sejisen. Namari kata ka ba bahaya ka bangaman. Ngamle. Hendrai pleng ya kata ka basniu. Ya ka bangaman ya ka bangamkwa. Ya kata ngale. Kanu na pleng jong fifi ha abang ta. Fiyo iba kala ilami pisha ka babakla. Fiyo kala ilami pisha ka banjat. Fiyo kala ilami pisha ka banle. Say ka bamday. Hagi brio. Hagi yeng sam.
Fi kalau pelong fi berpin spoiler ke Jingpyllait. Kalau spoiler ke Jingiasyllok Shikon Jing Sem. Kalau pulam lut ke Jing kalau failure ke karya Baroh. Bat pitip ke penjat fi ke dai ke tu addiction. Bat pitip baka ni ke besneo. Bat pitip baka ni kan sepeniap fi. Hendrai ya katai pile. Pimman pim kwasho pila kwa banlai bat ya kata ka baha ka pimman banlai ya kata pimle hendrai pleng ya kata ka besneo ya ka pimman ya ka pim kwa ya kata pile takadau ngapeni ga addiction nang ni nga Bible fitip nga namal bang kwa ngan pendep ini ke Jingkyrni bapinda yo Jing Shah ngan kampen kloy ngene ke point singapa ladangi le ia ka bangim kwa ban le ladangi hap ban kongo ia ka ta ka bangi klem kwa sho ban le ka bangi tip bakan sepeniau fitip ka ta ka dei ka jinglong Mraw way Mraw fitip way slave way Mraw la pin puli ya ka por sung ka jinglong Mraw ka dei ununo breu bala hap ka jinglong Mraw la da yo kinrat u besneu utu Mraw u dei bejinjar bro si jingem namar ula kwa ja unum yo bam ula thaj ban trei u hap ban trei ula kwa ban tia u hap ban ke ban shong ban trei ban ta la da kinrat u control you kala peniat ye ke jingem jau kata ke ga addiction fin da briu ha ba addiction udan ha ka wai pat ke kinrat bat kata ke kinrat ke ga khlan bor baru dalu agent jo kata ke kinrat u bele ban penki ban yalam shusho shagaba nang sneo ban ngan peni fi menage Sngi nda fila paya ka bakum kita ka Jaka fila dona ka Jinglong Mraw pet ngan pule biang ini ka Jingduwai ka angkum ni khot ka Baroh lada ngale ya kata ka bangahi ngamman lada pile ya ka bak pim kwa lada pihap ban le ya ka ba pim dai ban le yo ingani ka Jing Shah na ka Bible fitip ko angum na ka Bible ndai sho mapi bale ya ka ndai sho mapi Bible ka klem blame mapi sho lada ngale ya ka ta ka bangam kwa sho ban le ndai sho mga bale ang ka Bible ngan ong ipi ngani ka par lada pihap ban le ya ka ba pim kwa ban le ndai sho mapi bale ka Bible ko angum ni hendrai kata ka pop ken ka ba shangsa happy kata ken ka dei ka master kata ken ka dei ka kinrat ka ba temra yo breu takadau masyimi ngani ka kabu bangan kren Yapi gitu ke bedana prenga addiction. Yapi ki kemegi kpa kumno pinyarapi ki kon. Finle you pin tapsha jail. Finle you pin bo rehabilitation center. Finle you pin ra iki fin isolate iki sige Jaka ke bakirpang. Namar lada ki danglong Mraw. Hangno ru finlap kin habet hagajing shayale. Mraw de pira sinashanoru de Mraw. Kapag akwa bang ini deal mendaga Sngi kadai, bat ukin jakin rat, uba sneo, uba penlang Mraw, uba tem Mraw. Ngaskongo U Blei bang ini Ktien U Blei ka hangne, lana nga hapan le kapag amkwa mdesyo mga bale, hari kita ka pop ken ka basyangsa nga. Kaya ka pop ka ba penle ba satan uyo Jaka hang ta ban pengop ik brio ban yalam iki na ka basneo ban ai ki but ki idea ban le ban perkhal wat ban peniap brio wat ban to ban tem kini ki but jo satan na mabalay uto brio ha ba ka pop
Ban ka pop ka dega penmi ki addiction ka dega ba Mraw ki brio agi rukam ba per. Balai jor ka rape case, balai jor ka jing peniap brio, balai bon ka jing ja brio, balai ja kat ne ka ri ka jingi, kai ka jing ja, finle ayu. Mdan dawai, mdan jing sumar, walay sngaw engam kren persya ino, Andre, ngayo ida la ka chong khman, mdan lat yaki brio, mda haba ka addiction ka lalong deep, haba brio la da ngaplat Baroh mdan lat, namar haba ka pop iga sensyar, but no satan yo brio, mdan lat da ka waypat, ngakwak ngan ifi ka ni ka par, satan mentau plan da ka ni, ban penjat iga brio, yaki Jing ki sam, yaki Balang yaki jing Ri-Bhoi Blei, yaki society yaki jingi, yaki babon, bat teng iyo tia, bat ni siapet yaki ni siapet yaki tai, ngam tak singa yang ni namar ngayo salak brio, ngalet si Jing ki brio, ngayo kat nungot ki bayap, haga si snam, kat nungot ki bedu la ka jong Jingpyllait, kat nungot ki du la ka jong jingem, namar gani ka drugs, ndang la pule bahan ndang pet bahan ka Bible, ngayo playang kani Baroh khat kadai, kadana ka Ktien U Blei, bat ka penlang ngam tak Sngi, bangan ai gani ka Jingkyrni. Fitip ka Bible kata keren Shah. Lada file ia kata ka papi pimman. Mdesyo mapi bale ka. Dan ka way ka papile ifi. Ka papilang Mraw ifi bakata ka day. Kapop. Takadaw finlap ka bangi deal mangi bonsian ka lang. Ia ka iki ka pamdan jingmat. Namari ka pop hinle kum no. Yo satan pinle kum no. Yaki mensiam baman pinle kum no. Dain pelat yo brio haba ungap kita ki. Kat no bandan ke strong will ke willpower. Kat nungut la pedang ki hajar. Fimla ya ke pop. Wada maga em ki klemla banyele yo satan. Ki haba ke jingbam kongo. Padene kita kataw nga kwang anong ifiya gani ka par. Nga Sngi U Blei bahaba nga ay ni ka kubal nga ang dan ka Jingpyllait. Na ka jing te Mraw. Na ka jing di jing bam. Ba na ka jing malian masneo. Fitim ndaw la dep ong gani ka Ktien. Pinpuli na gani ka juk alanang ka banyaw. Ka shiti sige Nongrum. Wang agad khat ka ba arpo sao. Ngaw brio balanot kop. Ngaw brio ba Shah lanot kop uba jenjar. Udah pertawang wayuban pelat no ya gani ka met na gani ka jingiap. Wayuban pelat yang ana gani ka met jong ka jingiap. Fi brio na ulang up aga addiction udan kum kata ka jinglang mano nakatadaw ngakran daga jing iya daga jing snel sanay daga jingkyrkhu na mga tip pisong ang to bidan na pala nga Jaka kapakatan ka jing panram mdan masngaw to ipi na markimlay ruban sngaw to markimlay ruban pelat. Naman udan way kunja kinrat ubasneo, bat kata ka kinrat de ka pop, bat udan kunja agent ubatray tau de satan, bat kiman simbaman. Wan rak lamag kiat lamag drop sembag kam ki bahajar jaj, ya kaban te Mraw yo brio. Bat hangne uniu nong to wang, ngaw brio ubalanot kop. Ngaw brio berjenjar. Wayban pelat no yang ana gani ka met jong jingiap. Fifin la poy ka kodit jong addiction. Ka jenjar. Bat nga Sngi U Blei ba ka Bible ka itukum ni kaong. Nga aingo yo Blei daw Jesus Christ. Ubaw try jongi nga kwa finio yung Ktien. Ndaw pertay ni Ktien ang ngaw balanot kop u euban pelat nga ngay lada firo bi perta kumta nga kwangan jubab ipi madagasngi uban pelat ipi day tang u Jesus Christ nganda pensay ipi
Hangne ke jingim. Hangne ke jingiaroh Bynti. Ngakren lang ya Baroh hangne ke pos ngapa. Baroh ke spoil hangne ke pertai. Teng-teng ya kedok itu, ya kedok ting, ya kena itu. Boleh lihat ta. Kedai ke pop. Ke pop kedai ke tenrai jong ke jing snail. But uba plan man penchat ike beriu deu setan. Balki mensim baman. But syangan ongi fiang ni ke par. Ndah haba ke pop kadang dana ke jingim. Kadang yo sensyar. Hinle cheno. Dai finle. Pindi dawai ke pop. Bapin lain. Shillong Rehabilitation Center. Bapilaban lain. Ke pop kadai ke pop. Mengaingo U Blei bagi Ktien U Blei ke ong. Nga aingo badai tang lyngba u Jesus Christ. U balaban pelai. Fitip kumno Jesus pelai. Ulawan siya gani ke pertai. Ularung haga Jaka ga mga mapi ni klemrong. Ulayap, ulajop yaga pop. Hiu jisu buwan wan banwan le kawai pal ke kam. Uwan ke jingtumu ke Jong Blei ke day. Baroh ngila le pop, but Baroh ngila duat lana ke buram Jong Blei. Tadau jisu wan siya ni ke pertai. Ubam dan pop, ubam tip yaga pop. Uwan ban siu yang ador ke berem ban pencau ke senam ban yap kordit al ke ding fna melayu bag senam jau kan map ke pop cini but syang anong fi ujisu la de job ya ke pop but la de ke briu ki sham shisha yo jisu ha ke jingim kini light na kanu addiction jong ke jingim kani ke de ke bang Ukraine but ngan ya keren ni Bayaga jingte Mraw yaga addiction ni. So sorry ngan bu daga Ktien. Fimla like daga eke eru. Yaga addiction ni ladang keren. De tang U Blei balaban pelai ifi. Kalau simple tangkum tahi. Bat habang keren kum tang amut ban ong kum ne. Ununu brio. Kanu brio. Kibala syate Mraw haka addiction. Lada kadai bapikwa shishaban light. Kadang dan galat kebekrau. What lada fila poya ke stage kebeduk Jingkyrni tam. Berkata kadai lada piwan shisha show Jesus Christ. But pida ya shem shisha badu. Fida mat de jing ichau. Fida yo mat de jing map e jau. Fintip baka bor kadan how jisu nama ula dep job e pop. Ula job yo setan. Bala de ki brio ki nget ye kata. Ki wan show jisu ki shem e jing ichau. Mdan kenjeri ke bala ban te ye pi. Lada pi shem shisha baru Jesus Christ. Na kreni gani de jing snoto. The experience. Oleh mut mga yang gumne nga de brio bobiang em. Akipor jong jinglang samla jong nga de brio ubal along addicted. Ngalai kynduh ke jingpang ke baharukom ke jingim. Ngala persyang di kibun snam mga job yang ni addiction. Ngala job sita yo nga ngop biang nga kawai ke benai. Ngala job agaway ke benai ngop yang agaway pag benai. Ngala job agaway ke snam ngala ngop yang agaway pag snam. Ngayo I bagaday ke jingile ke bamla satya. Henry day haga pratrik jong benai Oktober. Kat kendai spa prapunyo. Ngayo syam baru Jesus Christ. Baru Jisu ani syam nga. Bat utray kuta igadonut jonga. Baru keren ni ke jingim jonga. Baladam dan syuga Jingkyrni.
Mdan shubala penyerap, mdan jingit shu nang no. But ladala condemn. Ongu jisu nga ngadang iet yeme. Nga phai shu try nga jaumat. Mdan ubriu bakrene nga igata. Nga yos ngaw iga surga jaw. Nga phai shu try nga padwai. But nadu utagamit nga priang yu Jesus Christ. Nga da kelak abamut nga de sham shisha. Wengi jingpang artuli ke be na ke jingim jonga. Barupin kia inga mentala laipo prasnem. Ngayo i ketu ke jingpang ke knamuan syo. But ngayo i bau try. Day tango Jesu. Ubalaban pelat yaka yangi na ki addiction ki babun jait. Ngajiu i ki kemeki kepagi berpersang ban lelut ki lat Baroh. Hari itu khon utang sulami kala ulai kynduh kanan ke craving kanan ke jingkwa ke bamla syo banyele persya ungap singau. Nama kanan ke batli ke jingim jauh beriau kanan ke basuda baru balak ban pendap ke tagadai lada fi pli ke dok lut jong fi but fi ai lut yala dia show Jesus Christ pinyo i ndau jisu dan ke dok lut but nda fi shem shisha yu try what hagani ke por nanga duai finyo i bau blei un pendekut ya kitu ki saikom mari tu ki jingte Mraw ki kinjri ki ba kat no jong addiction kin pralut lada fi shem baru try nama ula job ya ka addiction ula job ega depression, ula job lut Baroh khait ke pop, ula job lut igi bor jingdom, ula mipat naga jingtap, bat minta udang im sigi babam jukut, unwan biang sesisen. Tang baun pelat ingin igi addiction, un pelat ingin ru mengini ke jingim, kabandang dan biang ke jingkyrmen, ngin long biang ke jingkyrkhu sigi im lang salang, ngin yang baru try, bat ngin lek baru sigi babam jukut, habau try unwan sesisen. Ketakin kedai ke kubar kabang akuang anong ifi don Jingpyllait naki Jingpyllait besneo kiba pila syate Mraw kanu ka addiction lada pidi shem shisha baru Jesus Christ kanan ke jingkyrmen ngayang nang ni ngadwai bo blame ta ifi da bisyong ayang fitip ngalong kumbayo i yang ini gepar Babisu Shong ke kamera. Tan pleng jong fivila inject ina di. Dan pleng jong fivila di kelumar. Pimla penjai gitu ke jingkwa. Ngakwa nganong ifi balay pim ong try. Maap yung ngan pai shame. Ngan isyamban me. But pinyo i. Minta ke Sngi Jingduwai U Blei un map kanungan na preng jong fi pikuloy man pai show try but pikwa man light na ganiga addiction balay pim pertaban ong try nga ngalong balanot kop henay nga tip lyngba jome try ngandang yo iga Jingpyllait umansim jong blei kutai fi blei dang iet fi Wat lada ki priu Baroh khait kila pet i benye fi. Nganganum pet i benye fi. Namaru blei uyap na Bynta jong fi. Ukwa bapini yang biang. Ngini Jowai bat fi gani kapar. Kat bangadang Jowai syurai ke ketigi jong fi syutrai. Ngini Jowai lang bat nga agani kapar. Try a blei agani ke klip mat ku try. Ngayo i yaki kimegi kapar. Ngayo i ke try bagi dono lagi khon ki kti siteng par ngayo i ken try bagi lut ke spa ke po kapakila bu khnang na kabenta ka jingba jong ke yeng sam na kabenta ka jingpyllait na kabenta ka fuchsia jong ki khon henry ka pulam lut Baroh namar ka addiction ke bangap aga jingim joki try ngayo i baka pralut kudlong ilang sam. Pat try man take a Sngi Jowai nam take to brio.
Kiba hap agani ga addiction. Kiba don play ga jing shante Mraw. Trying a Jowai agani ga por. Pamen pelong kikat bagi dang ra lagi kti bat Jingduwai. Daw mensim khoi ktai ki try. Pen pai ki bagi ni shambat me. Ngakirpat kin try pamen crunch ki. Kuma me crunninga. Pen pai ki bagi ni sham me jing it chame. But the snam ke jame tap ki. Break you to the kinjri jong jingte Baroh. Pendikot you to the jingte jingkhom Baroh. The Ktien U Jesus Christ. But trying to get a blay. Kin sham me jing it jame. Kin you mat you make try. Kin you light a blay. Nanget you get bang a Jowai. Baba ki snap in a jingkyrni. Kan you allow me ki sham me try. But kin you Jingpyllait. But you Jingkyrni. Ngayon siya may gaburam try. Ktien U Jesus na Nazareth ni Jowai. Amen, bad. Amen. U Blei Jingkyrkhu fi. Sngap, yay sngap, ngay, yagani. Fini U Blei Jingpyllait fi. Ku Blei Shimon.